Yero utrai, hallelujah. Ngada sngongo yo blai, but ngada ai ngo yo trai. Ngakwa ban ong pi ha kan ka por ka bakenta. Ba umun sim ba ko yo trai. Upan ki apo jonga. Ukun tu yanga. Upan shai. Ongko kon jonga. To duai ha kan ka por ka bakenta. Duai ki breu. Bakin itu yo nong pen em. Bakin pediang yo haga jing em ke chongke. Kadai ka por ke bakenta. Aku wak ban ong ipi ko ki long kpa. Ko ki long kemi. Ko ki kon samla kan thai bat chan rang. To pet yelade. Bat to yet yelade. To bishar yelade. Ha to ujisu. Udon ne em haga jing em ke chongpi. Ujisu. Uyo an em ye ka jing em ka chong pi. Pi pila pediang ne em yo ujisu. Ha ka jing em ka chong pi. Lada pi i lade. Baka jing em ka chong pi. Ujisu umdon. Lada pi i ka jing em ka chong pi. Ba ujisu umpat yo e ka jing em ka chong pi. Kadai ka por ka bakenta. Lada pi pediang ka ka jing duai. Ngaku wak ban duai na manta ka chong pi. Ngaku wak ban kershan ni pi dekat jing duai. Hakan ka por ka bakenta. Umen sim ba khoj utrai. Upan syai nga ongko khon jonga. To duai ki breu hakan ka por. Bakin pediang ya ujisu kum unong pen em. Bakin pediang ya ujisu ulong ublay. Ubakrau ubadan bor. Ublay halor ki blay. Utrai halor ki trai. Usim halor ki sim. Ubakrau halor ki bakrau. Om dan shoot the way pat ubakam krau. Ye ka bakat ka jing krau. Une ublay ubanga syakri. Une ublay ubanga amane. Une ublay ubanga i. Une ublay ubanga bot. Une ublay ubanga yala. Om dan shoot the way pat. Na lor unegeng ba ulang ujisu. Na ong yepi. Bon ki breu. Ki ong ki nget yo ujisu. Dang bakim syam pediang yo ujisu. Ki ong yelalong ki banget. Ujisu don haka jing em ke jongke. Ujisu syam yo ka jing em jongke. Kidang don tengah kaniam. Kidang kok ngo iki rukom. Nga ong ipi pek. Ujisu syang haki lum syang haki mau syang haki wa syang haki ding kisi syang haki taki building belat hau de ki breu. Ujisu pitip na am ka tempel ka jong o kadai ka dot ka jong pi. Ujisu ka jaka syang ka jong o kadai ka dot ka jong pi. Ujisu udon haka hima ka jeng o. Duai na ka jaka syang jong pi. Ong try nga pediang ka hima ka jong me. Haka dot ka jong ka. Bon ki breu. Ki nyau kentang. Ki kain kentang. Iya kata. Ne kita. Ki ying ki belak tau de ki breu. Ki mut bau jisu don. Haka taka jaka. Ujisu udon. Lada pi pediang ye u. Haka dot ke champi. Nga ong ye pi. Rikoj. Bat sumar koj. Da nyau kor. Bat da kain kor. Da burong. Ye ka jaka syang ujisu. Kadai ka dot ke champi. Kadai ka jing em kau pi ring mensim. Kadai ka jing em kau pi tan mensim. Kadai ka jing em ka ba pi kran. Kadai ka jing em ka bangi em ha kadai ka slakan dau pertai. Nyetip ba kadai ka ba koridor shisha. Nyetip ba kadai ka ba remdor shisha. Ye ka ba ujisu don kam ye kadai ka jing em. Nga ong ye pi. Kat nus ngin sah ka pertai. Kat nus ngin don ka pertai. Barok nyetip. Ngilong kita gi beri basyang basahang ni. Ka bakut ngin sa no. Shua ba pin lek no na ka pertai.
Shua pin ino, ya ka ka perthai. Shua ban kut no ka jingem ka hang ne perthai. Nga ong ipi. Ai ba ka jingem jompi. Ba pinang ban IT ka hau Jisu. Ai ba ka jingem ka jompi. Ba Jisu ni yo ban shen share ka. Ai ba ka do nut ka jompi. Hau Jisu. Ba Jisu ni yo ai ka do nut jompi. Pen long yi la de. Pen tikna yi la de. Ba pi don hau Jisu. Lada pim don hau Jisu. Lada Jisu myo ai ka jingem ka jompi. Lada ka jingem ka jompi klamu Jisu. Ka jing pen rem ta ka ap ye fie. Toi ne pule ka ketien so belai. Pila ban ya pule lang bat ga. Ka sitiu pola apostol si kinong ram. Pralanong ka dekat ka beningkong. Ikintien ba angkum ne. Namar kata menta omdan ka jing pen rem. Ya kita kiba hau Christ Jisu. Ki bom yat kad bakom kado hanrai kad bakom umen sem. Hakane ka por ka bakanta. Pio snyaw. Pisha skor. Pila yo snyaw pila shashkor. Bomun sim ko yo. Tu dua iki brio. Bakin pediang yo Jisu. Ka jing em ka jompi. Lada pi pediang yo Jisu. Pi pindon hau Jisu. Pindon nak kiti ke jong Jisu. Pindon nak jingka ke jong Jisu. Pindon nak jing kedop ke jong Jisu. Pindon nak jing ri ke jong Jisu. Pindon nak jing rap ke jong Jisu. Ka jing em ka jong pi. Lada Jisu yo ban shen Charlotte. Ka jing pen rem te. Kanom ap syuk ya pi. Bat om don syuk mono ubadang lak ban pen rem ya pi. Namar udon Jisu. Uban ya rap ya fi. Udon Jisu. Ban kershan ni. Udon Jisu. Ban pensyaj boreng ni. Udon Jisu. Ban snyausun yang ni. Udon Jisu. Ban leis na yang ni. Udon Jisu. Ban yada yaga lam ya fi. Lada Jisu don haka jing jompi. Lada pi pediang Jisu haka donut jompi. Lada ka jing jompi ka don hau Jisu. Pin yok mat shibun ki jing kerko. Pin yok mat shibun ki kamba. Pin yok mat shibun ki kamba bah jomblai. Pin yok mat shibun ki kam ki bakrau ki jomblai. Pin yok mat ki jing isnai ki jompra. Pin yok mat ika jing IA ka jong try. Pinyo mat ika jing kemen jong ka bening. Pinyo mat ika jing suksim ka jong Jisu. Pinyo mat ika taka jing hun. Lada pinyo yo Jisu. Lada pi syam yo Jisu. Hakan ika bor. Lada don na pedeng jong pikir long ka ba. Lada don na pedeng pikir long kami. Piyo i lade. Baga jing ka jong pi. Kadang long ke batli. Lane ke basuda. Ke baklem Jisu. Hakan ke por pio snyau. Pila syashkor. Ia kan ke por ke bakenta. Pila keloy ban pediang yo Jisu. Ngaong ipi. Syong haja ka syong jong pi. Pendam yelade. Penret yelade. Beli ke doonut ke jong pi. Khot yo Jisu. Ong try Jisu. Ngatip ye la de. Ngadon kam ye me. Hang ne ngadon. Ngala peli ka do nut jonga. Nga pediang ka hima ka jong me. Nga pediang ye me Jisu. Wan ha ka do nut jonga. Melong ublay jonga. Melong unong pen im jonga. Melong try jonga. Melong usim jonga. Melong ukun rat jonga. Wan Jisu bein. Ngapa diang singau bahaya men. Wan mensim koy. Ngapa diang singau bahaya men. Ong wan. Shime ka do nut jonga. Shime ka jing em ka jonga.
Shem nga ai lot sheme. Kuma me kwa yanga. Kuma me dak hot yanga. Me dan kam yanga. Shem abalai. Shem. Melong badai hok ban yo yanga. Melong badai hok ban yo ka dok nut jonga. Ông Giêsu shem yanga. Umun se bakoi. U ongko ko jonga. To duai. Bagi breu. Bagi yo pedihang yo Giêsu. Bagi yo mat yo Giêsu. Bagi pedihang yo. Komu se. Komu try. Komu blay. Ngalong tang usyekri baret. Chong blay. Nga ko angok yo mun sim ko. Nga pendam yela de ha ka jing kran ka jo mun sim ko. Lada ki long ki kum no ro. Lada ki breu kin ong ulong ubi ro kamper. Nga ko angok yo mun sim ko. Nga ong ye pi. Lada pi pediang yo Giêsu. Lada pi don ka jing pang pin kia. Lada pi don ka jing kuslai pin dekaman. Lada pi don ha ke jinja pin mat ke jing so. Lada pi don ke jing a pin job ke jing a. La ka long yin ka long sem jong pi bakam don ke jing so. Kan wan ke jing so. Lada pim don ke jing dai jing mot ching chi sem jong pi. Pin yo ma ke jing e. Pin ya dai jing. Ho rabashande. Haleluya Giêsu jonga. Uno pat pediang yo Giêsu. Nga ong ipi pediang no yo Giêsu. Kenang bapin om babe. Kenang baga GM jong pi kan om long ke besap e. Kenang bapin om yok ma diga jiyap ke baar. Kenang bapin om syam ya kata ke jinjar. Kenang bapin om syam ya jing ke bashar khai. Pediang yo Giêsu. Haga GM ke jompi. Pediang yo bersih ko. Nga ong ipi. Haga no ka jaka ka fidan. Syong. Haja ka syong jompi. Bat pediang ye de jing duai. Hau pi pediang de jing duai. Tu tiap baga donut jompi. Kadai ka ying syong belai. Pulai ye kata. Korean ke baning kong lai le nong dekat ke bakat reu. Hato pim tiap ba pilong ka ying syong ublai. Ka ying syong umen sim khoi. Pediang yo Giêsu ka donut jompi. Pediang yo men sim khoi. Haga GM jompi. To ha ka ni ka por. Ngan duai na ka bentang ka jompi. To ini duai. Try Giêsu. Ngawan na kamat jome. O belai bakrau bor belai badan bor. Ngaduai minta kini ki breu. Unono breu empat pediang ya me. Sngau pamen sim khoi. Kta ya ki. Kta ya ki. Oh. Keren men sim khoi. Kta ko men sim khoi. Keren ko men sim khoi. Men sim khoi. Melong uba khoi. Men sim khoi. Kini ki singi ki long ki ya ki chome. Kta ki long kpa. Kta ki long kami. Kta ki kon samla. Kta ablai be. Kin pediang ye mega ne kapor ke bekenta. Kin pediang ye me Giêsu. Kran ne kabor bakrau chome. Kta de kabor sim chome. De kabor bakrau ke chome. Medan kabor ban pelat imi ki men sim ki bakordor. Medan kabor ablai jonga. Giêsu be jonga. Try ban pen imi ki men sim ki bakordor. Ablai be jonga. Nget ke ne kenta. Nget ne ka por ke bekenta. Ke long pa. Ke la kaloi ban pediang ye me. Ke long kemi ki kaloi ban pediang ye me.
ki kon samla ki keloi ban pediang ye me naduk kene kapor Jisu me i ki Jisu mem sha iwe men sim in jot in sakama me kwa baro ki men sim bekordor kin pai shame oh Jisu be e joga hallelujah pediang keberom shame nge ai nga ong i pi ha kene kapor haba pila pediang yo Jisu hawa pi menta pil ai jaka yo Jisu pila khot yo Jisu haka jing em jong pi u Jisu yo sngau i pi u wan haka jing em jong pi hawa pila shem yo Jisu i yo Jisu ko ngo yo Jisu syakri yo Jisu le ye kata ka ba umon ye pi le ye kata ka ba kuha ye pi wat kan ran shu shadien yat shaprang ban bot yo Jisu ruai ka diga jing ruai ka ba ong galakun jing mut ban bot yo Jisu la diki wai kim tra ngamar wai ngan bot yo Jisu hallelujah ublai udap pen krak udap ready ka jaka syong jong pi kata kedai ka hima ka jong pidep pidon hari klau ngidon hap deng jong ki jingale ngidon hap deng jong ki jing e bu jing kermen ka wai ngidon ka thong ban ya hap deng ki jing e pedeng jong ki jingale hari klau ngidon ka jing kermen lang badau Jisu ngin poi hagari kanan kane ke perthai ke bang em ke perthai ri klau yat pikrim kane ke perthai na ong pi wat im de ka jing start ka jong pi wat im de ka jing siola ka jong pi wat im de ka bor ka jong pi im dau Jisu im dau blai ya bat im dau Jisu dau blai kok ngo haka jing alam ka jong sim koi kok ngo haka jing peniat ka jong sim koi ka jing em ka jong pi kok ngo ika jing hikai ka jong sim koi ika jing em ka jong pi umun sim jong blai uya lamingi haka lenti ka jong Jisu kumbau Jisu ang ngalong ka lenti ka jing shisha bat ka jing em den omdon ubawana kupa hari tang tanga umun sim koi uya lamingai pi haka lenti ka jing shisha bakalong kadai ka jong Jisu hallelujah you rock you try ublai i ifi ublen ker khu ifi ublen ker khu ngi haka de ka por ka bakata ngai pi pediang ka de ka jing tuai kan long ka jing ker khu namata ka jong pi ngini se kendo hawai pat ka por la da mun sim khu udang ong to duai nginang yai duai namata ka brom jong blai amen